Saya sisian ngako ban ai kuble pi baro ki bayai sngap di gini ki kubor belengkot ki bangi yo na gani ka jing duai posngi nga kemen ba pilayo ki jing ketku lamba gini ki kubor ki bala leino ba gani ka sing la poy ka sing ki ba pra but kamat ka bala ai hanga ka de haba pi duai to ai hangi menta ki jing bam ki jongi ka bala ka sing kane ka jing duai ka bala hikai do uji su yangi ka don shibun ha jing mut but kumjuro ka de ka jing duai ka bangim de ban klet ha jing ka jongi akwa ingi barok bangin pai sha ki shiti ki nong galatia klonong ka ba ndrew ka khot ka ba khandai du chipo kong te ha ka ba le babha wat ai bangin man thai shu namar ha ka ya ka ba biang ngin yo ot la dangim da du bono kumta te ka bangi yo ya ka lat ka ba bet tongin ya 3 minute ban le ka ba bha ha ki brew barok hendrei khamtam ha kita ki bana ka kur ka jinget ka ba mut ba nginum dei ban sange ban le ka ya ka kam ba kam tam hagi brew barok bat banginam dei ban kumbanga ong sange ban le ka kam ba bangi dei ban trei shitom bat 3 minute ban yai beteng ya ka jingle ba ga jongi kam tam hagi ta ki ba na ka kur ka jinge akwa ban ya sam shpi ya ka we ka jinge shem ka jong we pastor ubat trei ha ka mission uneu pastor dona ka ying ka sam idon log ukun bat ha ka we ka si ka bo udang penlut por ban kenya ka pisa ka jong ula penbenta khandiat ya ka ka ba desha utrai ka we na ka bachpo bat kum juru ula penbenta ya ka jing don kam ka jong ha ka jing em ka jong ya ka bam ka di ha ka ying ka sem ya ka bai ying ya ka bai light bat baro bat kum juru khandiat ula bu ya ka ta ka pisa ban sir ka bai class ka jong khun jong bat kat bau udang let shakata ka school ban sir ka bai class we i we I kan thei samla kan thei ba shong harut ka surok ba itu ba ine kan thei yam te namar kata usange ka kali baru let shaka baru kali balai je ayu yapi ba ine isamla kan thei ya thu ka e ka bala je I ong ala du no ka kam ban ngam don shu ka bam ka di ngam don shu ka jakasa itai trying la be nga ban ngam don jingkermen shu hangno ro te klem da slam klem da penlut por ineu pastor u khot ya ka ban chong apo kali bat ulet sha ka dukan ban pentit ka bam ka di ban ai ka ya kai ki jinut kam ki jong ka bat kum juru ulet ha uta trying bat ulet siwa ka ram jong ka ka basa bat itai trying ru la sha ka ban sa bya ka ying ka jong bat lembaga ni ka jingle ka jong ineu pastor ka la pen so kemen ni itai samla kan thei bat habai ila dep pendep ka ka kam ula lek phai no ching don shu ka pisa ban sir ka bai class te ila thu e ka bala jia ilok ba itai ilok da ka jing kemen ni ong lele u blei un sa pendap pen biang ngi ha ka ju hi ka ski ka bau dang let page bat let check e ka we ka box ka babu e ki shiti i ka we ka envelope bat ha po jong kata ka envelope i ba don ka pisa bat haba okay kum ju kum ba ula penlut ya itari samla kan thei ka jing don kam jong ka kum ta thik ka pisa ka lawan wan biang shu ba ula songu e yu blei ba ula nget ba udon shisha ka ta ka jing kemen ha blei ba blei hi un pendap pen biang ha ka jing don kam ni yu bai baro hoi blei hi un sumar ngi blei un pendap pen biang ki jing bam ki jing don kam ki jong ni la pi pai wa zaya lai phulai ka lenong ka khot ka bakhan ru uta ken un shong hajrong ka jakari jong u kan long ki kut ki mau siang ka jingbam jong u an ai hu ki jong u kin scam hakane ka jing duai to ai hangi manta ki jingbam ki jongi ka bala sing si kane ka jing duai ka don ya ka we ka lain ka ba ong ai hangi hang de jisu pen shai hangi ba lengba kini ki kenten upan syahangi ba ngim dei banduai tangela de ngim dei tang banduai tangela de ki jindon kam ki jongi hendrei bangin duai ro ya ki wei ai hangi ka bamut ingi paro ngim dei banduai ro nak menta ki wei ki bom la ban yo ka kiten ka jong uble ka ong bangin dei ban it yala upara marjan kum ba it yala de ladangi phai ka gospel kat kum marcos klan nong ka ba khat ar khot ka ba lai phui ka ong it yala upara marjan kum ba it yala de kum juru om tang kata katin ka jong uble ka hikai ro ingi bangi de bantuai nak banta ki we au jakob
kalau nong kebasan ke dekat berkan riu ong tu ya pla no paralokhi ke jing pala bat tu ya duai na ke benta par ki paralokhi bat andu penkia epi ke jing kerpat minot ubahok kala shibun hi kitin ke jong ublai ke hikai ngi ban duai na ke benta ki we ke kitin ke jong ublai ke hikai ngi ban it yaki para marjan kumba i alade ni kumki kristan ngi deban bot ya kan nuksa kaba ublai jisu ulah hikai ngi bar ikikintin ki ba ul ai hangi kawe kaba ngila ban yo na gani jindwa kade ba nginam ka kren chapang ka jingbam kaba mentah ome kaba lashai ki kun israel haba pi pikan mau ki yo ya ka bam tang shisin ublei kwa yangi ki breu ban kuslai ya ka balashai larangi pai ha ka gospel kat kum Matthias ka lenong ka ba handreu ka khot ka balai pusau ka ong namar ka tawat kuslai ya ka balashai namar ka balashai kan kuslai la ka jong ublei kwa yangi ban kuslai na ka bantalashai ka e ka ben bam ka e ka bengin le la ngi yo ka kam ne am kwa ai ngi ban kuslai namar utip ya ke jinton kam ke jongi bonon ai la dangi pan ha ai bangin long ki bakloi ban le ka babha namar ha ka jing bishar ublei unum klet ujisu unum klet ya ke jing le bha ke jongi la da ngi pha ka gospel kot Matthias kalanong ka ba ar phusan la dangi pule na du ka khot ka blai phoi ter du lai pu phra ngi i ba hak ta kajing besar un pen pia hak liang ka mamon bat hak liang ka diang bat kita kiri khut kiba de hak liang ka mamon ujisu ong habanga thit than pi ai ba menga habanga sliang pi ai om menga bandi haba ngaleng khut pi pen kup jan nga bat kita kiri khut ki ong meno atrai haba me than ngi ai ba me meno atrai haba me nesliang ngi ai bat meno haba me lengkoi ngi ai ka jan pen kup me ujisu ong la ba hi pai ha ka khot ka ba sau pho utau simte un ong unia thu happy bat un ong haki shisha nga ong happy ha ka ba phi le ya ka ha we ubarit tam na kine ki para jonga phi le ke nyanga haba phi le bha ki we ki bro haba phi le bha you ya ki we ki beritam lane ya ki baduk lane ki bom la ban yo ya ke bam kedi lane ki bom la ban yo e kata ke jing im ko bangi yo manta ujisu ong pile ke nyanga ai bangin long ki bakloi ban le bha ban 3 minute ban yai le bha ban dwai nak ban ta ki we ublei shobangan penkut ublei ukhot e phi badanga ban dwai nak ban ta ki para marjan jong pi bat ban long ki jing ka khu shaki we ublei khot engi ban dwai nak banta baro ki ba shem ki jing e ki jing jar hagne ka prathai bat ai bangin num sange ban le ka kam ka ba bha ka ba ujisu la ai ngi tongi ne luai ko pa jing u ba ha bdeng ka no adap de ki jing so comment try ka ne ka lat e ka bangi la ban sam ya kitin ka jong me ha ka ne ka po ngai ngu me try bem la pendap penbiang bem la hikai ngi kijing hikai ke babon na ka tin ke jong me try ke pat ban ngi dwai bamenang ya hikai ngi ban sam ya kitin ke jong me ban hikai ban yai beteng ban tre ka kam ka babha ban le bhai ki bru ngadwai try ban ko khuru ki bay so ke ne ka khubor but ai bangin long ki bayai ne ha ka teng ke jong me try ngi dwai ki ne baro ha ka teng ke jong Jesus Christ